Ngi roi Trai, ka sngi ka la poi ïa kaba ngi ap khmih lynti la slem bha ïa kane ka sngi ba ngin ïoh pynlong ïa kane ka jingïaseng hangne hapoh madan Kurkalang. Ngi ainguh Trai ba U Blei ka lah ka lynti bad mynta ka sngi ka dei ka sngi ïa kaba ngin ïoh ban sdang ïa ka jingïaseng kaba nyngkong tam duh ka Healing Festival hapoh Bhoirymbong. Te kumta ngi don ha ka jingïabun kam ngin ïa pynkhreh sa shiphang kumba katto katne por ngin ïoh ban sdang noh ïa ka jingïaseng. Te ale mynta ngin leit ban ïa peit khyndiat halor ka jingpynkhreh ha kaba ïadei bad kane ka jingshakri kaba ngin sa sdang noh shen ha kane ka por mynta. Ale. Kumba phi i mynta hangne, phi i ki nang ïa pynkhuid ïa ka stage, kine ki dei ki paralok ba ïeit jong ngi kiba para ba shakri lang. Ha kane ka por mynta nga don bad i Sylvia bad i Bah Hep. Ïaroh Trai Sylvia. Phi sngew kumno haba wan kane ka jingïaseng kumne? Sngewkmen pastor. Ïoh wan shim bynta mo. Kum ka met jong U Khrist mo ngi ruh ngi ïa shim bynta. Te ngi ainguh sha U Blei peit ki long ba trei shitom shisha. Mo ki la wan mynstep mynne ban ïa pynkhuid ïa kane ka madan. Te mynta ngi don hangne mo. Ngi don ryngkat lang Bah Hep ha kane ka por mynta, Bah Hep. Ïaroh Trai. Te phi sngew kumno haba phi ïoh ban ïa shim bynta lang kumne ha kaba phi ïoh ban ïa trei na ka bynta jong U Trai? Sngewkmen pastor, dap em sim sngewkmen eh. Khamtam em mo ïoh ban trei ka kam jong U Trai te. Mo bun sien ngi sngewsarong ka kam jong U Trai ka tam haba ngi trei ka kam jong U Trai ngi sngewsarong te. Amen, amen, amen. Te dei kata shisha ngi ainguh ïa U Blei, shisha ngi sngewnguh eh na ka bynta jong ki shisha wat la da mo kim don ka mynsiem sngewpher ban ong ba ngi sar em, ngam kwah ban ong, phi ainguh ïa U Trai ba u buh kum ki bad namar jong ki te ka daw ka stage bad ka madan ka khuid katne katne. Te ha kane ka jaka mynta ngi don pat sa ine iwei i ba ïarap lem ïa ngi ha kane ka por mynta, i ba dei na shi thaiñ Bhoi. Phi kyrteng kumno? Kyrteng Dariba. Phi sah shaei? Sah ne Bhoirymbong. Phi sngew kumno phi ïoh ban ïa, phi ïoh mo kum kane ka jingïaseng ban wan ha ka shnong ka jong phi, phi sngew kumno? Sngewkmen. Kmen. Ainguh ïa U Trai shisha mo, phi sngew, kaei kaba phi sngew ban ai ka khubor pat sha ki paidbah kiba peit ha kane ka por mynta? Wan snoh kti lang ïa ka jingshakri. Ale shisha kumba ngi la ïa ha kane ka por mynta ngi snoh kti lang ha kane ka jingshakri. Bad shisha kumba ngi ong ïa phi ha kane ka jaka kumba phi i ha kane ka por nga kyrpad mo. Ngi peit ha kane ka por, peit kane dang nangne ka jaka kaba phi i mynta ka dei shatai. Ainguh ïa U Blei ba ka jingpynkhreh ka dang ïaid shakhmat ha kane ka por mynta. Bad sa katto katne ngut ngin leit ban ïa kren ha kane ka por mynta ïa kata ka jingïatrei namar ngi dang ïa bun kam bha, ngi dang pynkhreh bha. Bad hooid ki dang ïa don lang ka jong ka jong ka kam. Ba kum phi ïohsngew kata ka jingsawa ruh ka dei ha kaba dang test ïa ka sound. Te ale ngin shu ïakynduh sa katto katne ngut ki briew ha kaba ïakren bad ba kane ka jingïaseng. Te kane dei ka jaka kaba duh ïa kaba ngi la sniang khnang na u phlang, namar ba ki briew lehse kiba kwah ka jingduwai ba ka jing, mo ka jingduwai shakhmat ki wan ha kane ka jaka bad ngi dang pynkhreh mynta. Ale ngin ju kylli katto katne ngut sa na kiwei pat ki paralok kiba trei lang bad ngi. Hangne mynta pat hapdeng ka jingbun kam bha nga don lang bad i Kong Sunita mo, i madam, kaei ka jingsngew ka jong phi bad kata ka jingpynlong ïa kane ka jingïaseng shane shapoh Bhoirymbong, madam, to kren phi khyndiat. Ngi ainguh ïa U Blei na ka bynta kane ka jingïaseng hapoh Bhoirymbong. Ka dei shisha ka jingduwai kaba ngi la ïa duwai la slem bad ngi la ïa angnud ïa kane ka jingïaseng bad ngi ainguh ïa U Blei ba ngi don pat ha kane ka jaka bad kane ka jingïaseng ka urlong. Ngi ainguh ïa ka shnong ïa kaba ka la ailad ïa ngi, ba ka la shah ïa ngi ba ngin pynlong ïa ka jingïaseng. Ngi ainguh ïa baroh kiba la ai ïa ka kti kadiang, ka kti kamon ka jong ki ban pynlong ïa kane ka jaka ha kane ka rukom. Bad phi lah ban ïohi ba ka jingpynkhreh ka dang ïaid shait shait bad ngi ngeit skhem ba ki briew haba ki wan na kane ka jaka kin ïoh mad ïa ka jingkyrkhu bad ba U Blei hi un leh ïa ki kam ba ngin ïohi ba ki briew kin ïoh ïa ka jingpynim, ka jingthmu kaba khraw bad ka jingthmu kaba nyngkong ka dei ban pynpoi ïa ka gospel. Namar kata hi ka dei kaba U Jisu u la ong, to leit sha ka pyrthei bad ïalap ïa ka gospel. Amen, amen. Ngi don ha kane ka jaka ban ïalap ïa ka gospel, ban ïathuh ïa ka khubor kaba bha, ka khubor jong ka jingpynim. Bad khnang ba ki briew kin ïoh ïa ka jingpynim, khnang ba ki briew kin ïoh ïa ka jingpyllait. Bad ka jingpynkhia ruh ha kajuh ka por. Ba ka jingpynkhia ym tang ha ka doh, hynrei kumjuh ruh ha kaba kynja mynsiem. Bad ngi ngeit skhem ba kine ki lai tylli ki sngi kaba ngin ïoh, kaba ngin sdang shibit da miet, kin long shisha ki sngi kiba ngin da kyrkhu shisha ïa ka kyrteng ka jong U Trai. Ngi khot sngewbha ïa phi baroh ba ha kane ka janmiet ba ngi sdang, lashai ka sngi ngin don ar tylli ki jingshakri, ha ka por 1 baje shiteng bad ha ka por 5 baje, bad ha ka Sngi U Blei ngin ïoh ar tylli ki jingshakri ha ka por mynstep 10 shiteng bad ha ka por janmiet 4 baje. Amen, amen. Ngi da khot sngewbha ïa phi ha kane ka jaka hangne hapoh madan Kurkalang. Lehse bun na pdeng jong phi phi la tip ïa kane ka madan. Kane ka madan ba la ju pynlong ïa ka Cherry Blossom Festival. Bad bun sien ngi ju ïohsngew beit ïa ki jingpynlong kiba pher bapher. Kane ka dei ka lad bad ka kabu ka jong phi ba phin wan hangne ha madan ban mad pat, ban sakhi pat ïa ka jingleh bha ka jong U Trai. Ngi kwah ruh ban ïathuh ïa phi ba ki parking, ka jaka parking ka pahuh hangne, lada phi wan phim da donkam eh ban khuslai shaphang ka parking ruh. Khublei shibun. Amen. Khublei shibun madam. Mo. Khublei shibun hapdeng ka jingpyndonkam ruh ïoh ban ïakren bad i. Te sa katto katne ngut ha kane ka por mynta nga shu kwah ban ïakren. Ha kane ka jaka mynta pat nga don bad iwei pat i kmie mo, iba ju peit bha ïa kane ka jingshakri jong ka Portanet. Bad nga ainguh ïa i, ngi ju khot ïa i ma. Te khyndiat ma ha kane ka por mynta nga kwah ban kren, kaei ka jingsngew ka jong phi bad kaei kata ka, lyngba kane ka jingïaseng kaei ka jingkhmih lynti ba ngin ïoh ïa ki briew kane ka thaiñ bad sha kane ka jylla jong ngi baroh kawei mo. Te nyngkong eh ngi ainguh ïa U Trai ba ngi ïoh ban ïalum lang ha kane ka jaka. Ba kaba ka thong kaba nyngkong hi kaba ngi buh ha khmat ka long ba ngin sam ïa ka gospel sha ki bynriew. Te nga ngeit ba nga wer sngewbha ïa phi iwei pa iwei ba lah ban ïohi lyngba kane ka jingpynbna, sngewbha wan ïa snoh kti lang bad ngi ha kane ka jaka ba ngin ïa shakri lang ïa U Trai. Bad nga ngeit ba lyngba kane ka jingshakri shibun ki mynsiem kin ïoh mad ïa U Trai bad kin ïohi shisha ïa ki kam ba ki jong U Trai ba u leh. Bad ngi wer bad ngi khot sngewbha ïa phi, sngewbha wan. Shibit janmiet ha kane ka por 5 baje ngin don ka jingshakri ha kane. Lashai ka sngi ruh kumjuh ngin ïoh ka jingshakri bad kumjuh ruh ka sngi U Blei. Te sngewbha wan, ngin pdiang sngewbha ïa phi sha kane ka jaka ka. Amen, amen. Khublei shibun. Khublei shibun ma, khublei shibun, khublei shibun. Ha kane ka por mynta ngi don bad i pastor, i dang bun kam bha, i dang peit shane shatai. Pastor, ma khyndiat pastor ka message ki paidbah halor kaba dei ba ka jingsdang mynta ka sngi ka jingïaseng, kumta ter ter pastor. Ka jingsdang ka long kumta, ngi khot ïa phi namar kane ka jingïaseng ym dei pynkhreh ma ngi, hynrei ka dei kaba pynkhreh da U Trai Jisu. U don ban leh ki kam ba, u don ban leh ki kam kiba khraw palat. Te ngi tip ïa kata ba ym dei ka jingïaseng ka jong ngi, ka dei ka jingïaseng ka jong U Trai. Namar da ka bor briew ngim lah ïa pynkhreh kane kane. Te ka dei kata dei ma u ba la pynlong ïa ka jingïaseng, te ka mut haba pynlong u, u don ruh kiei kiei kiba khraw ban leh mynta ka jingim jong phi. Te lada phi wan, phin sa ïoh mad ki kam ba 100% wan. Trai un leh ki kam ba ta jong phi. Khublei shibun pastor, khublei shibun, khublei shibun, khublei shibun. Bad kumba phi i mynta hangne, ngi don pat ha kane kawei ka bynta ïa kaba phi i katne ngut ki, mo, ki para shakri kiba ïarap lem ha kaba ïadei bad ka jingïapynkhuid ïa ka shuki. Te ale ngin ïa peit ïa ka por mynta. Mar ho sha ka shuki ngi la ïa wai bun bha. Namar ngi khmih lynti ba bun bha u paid balang ban ïa wan ha kane ka jaka. Ïa snoh kti lang bad ngi na jingshakri. Te kumta phi i na ka por mynta peit ki dang ïa pynkhuid ïa ka shuki, dang ïa ñiah ïa ka shuki na ka por. Te ha kane ka jaka mynta. Ïaroh Trai phi baroh. Ïaroh Trai phi baroh. Khublei shibun ïa ka jingtrei shitom jong phi, Trai un kyrkhu phi baroh ma. Te kumjuh na ka por mynta ngi don lang bad i nongïalam jingrwai jong kane ka jingshakri ma. Jong ka jingshakri ka jong ngi na ka por mynta, i Sophie. Te nga khyndiat nga kwah ban shu kren i, i don aïu ban ong halor ba dei bad ka jingïaseng bad ka message ki briew. Ïaroh ïa U Trai ïa phi kiba peit. Phi ruh kumjuh phi wan shim bad ïa nga hangne kum kane ka por mynta. Te kaei ba nga kwah ban ong ka dei ba ngi khot sngewbha ïa phi baroh. Lada phi dei na mihngi na sepngi, wan sha kane ka jingïaseng, phin ïoh mad jingkyrkhu, la khot ïa ka Healing Festival. Bad ngi ngeit skhem ba phin ym ïoh shisha tang kata ka jingpynkhiah ha ka met, hynrei phin ïoh ïa kata ka jingpynkhiah ha ka mynsiem ka jong phi, kata kaei kaei kaba phi sngew, phin ïoh ïa kata ka jingpynkhiah, ym na ngi ki briew hynrei na u Mynsiem Bakhuid shisha. Bad ngi la pynkhreh ba ngin ïohi ïa ka dur khmat ka jong phi, bad katne la pynkhreh na bynta ka burom ka jong U Trai, bad ngi ruh ngi la practice bha mo, ngi la ban ong ba ngin long kita ki jingkyrkhu ïa phi ha ka por ba phi wan. Amen, amen. Khublei shibun Sophie, khublei shibun. Kumjuh na ka por mynta pat ngi don biang ha kane ka jaka mo, ryngkat ma ki dang bun kam bha, ta kata ki ong na ba ngi dang sngew jaboh, ngi dang jaing, hynrei kam pher kata. Khyndiat nga kwah ban ong ïa phi ma, kine ruh ki dei kiba la ïatrei shitom bha naduh ka sngi nyngkong, la pynkhreh jingïaseng, la don mynta ka jingïatrei shitom haba bun ki liang. Te khyndiat na i long i Kong Wanda, i Miss Phiba kumjuh bad i Naieit ba ju ma, i Naieit ngi ju khot i Naieit i na ka por mynta. Kaei ka message ba phi don lane kata ka khubor kaba phi kwah ban pyntip sha ki briew lyngba kane ka jingïaseng kaba ngi pynkhreh kane ka Healing Festival? Nyngkong te nga ainguh ïa U Trai namar ba mar shu wan ïuh kjat kane ka jaka mynta shiphang nga ïohi ka jingbha ka jong U Trai, nga ong beit Trai me bha palat te ngi ïoh ïa kane ka jaka namar ba ngim poi mutdur mo kat kane ka jaka te ngin ïoh ban pynlong kane ka jingïaseng ka long kawei ka jingïaseng kaba khraw te. Ba ngi ïohi ba ngi ngeit ba ka kam ba ka jong U Trai shibit ngin ïohi te. Ki kam bah ki jong U Trai, ki kam phylla te ngi tip ba nangne ngi la sdang hynrei kan ym sahkut tang hangne ka jaka. Hynrei kan pur pat sha ki longïing kiba bun te. Tang hangne hapoh Bhoi, ym tang ha Bhoi hynrei kylleng kylleng ka ri Khasi jong ngi kan te. Nga ngeit bad nga khot kyrpad ïa phi baroh kiba don ha ïing ha sem. Sa shiphang por ngi la don ka jingïaseng te katba phi dang kloi ka por, ale ngin ïasnoh kti lang. Te lashai ruh ngi don bad kumjuh la ka sngi U Blei. Nga ngeit phin ïa poi lang kane ka jaka. Ngi ainguh ïa U Trai, ngi dap da ka jingsngewnguh shisha ba kaei kaba ngi la duwai, ba ngi la kyrpad baroh shi katta, Trai u la jubab ba ngi la ïoh ïa kane ka madan. Ngi dap da ka jingkmen ba ngi ïoh ïa kane ka madan ban pynlong ïa kane ka jingïaseng naduh mynta ka sngi kan sdang por 5 baje lashai, por 1 baje shiteng bad 5 baje la shi sngi, ka por 10 shiteng bad 4 baje. Te ngi khot kyrpad ïa phi ba phin ïa wan lang ban ïasoh kti lang hangne, ba phin mad ki jingkyrkhu kumno U Trai un leh ki kam bah ha ka jingim ka jong phi, kumba U Trai u la leh ki kam bah ha ka jingim ka jong nga. Nga ngeit ba phin wanlam ruh ïa kiba pang, kiba shitom, kiba mad ki jingeh, ki jingjynjar, ba phin ïoh ka jingpyllait ha kane ka jaka. Bad ngi ngeit ba phin ïoh mad ki jingpynkhiah. Ngi khot kyrpad ïa phi ba phin wan. Amen. To, amen. Amen. Khublei shibun ïa Kong Wanda. Kane ka por mynta ka don pat Bah Irklin, kane ka por te ka Irklin phi don ban ong halor ka jingkhreh jong ngi kane ka jingïaseng bad kata ka khubor sha ki briew. Ïa Trai, ngi sngew ban ainguh ïa U Blei, nyngkong eh ba ïoh kum kane ka lad mo, ban ïoh pynlong kane ka jingïaseng Healing Festival. Hooid, kane baroh kam dei ka jingjar ryngkat, hynrei ka dei kaba U Blei hi u la buh riti kane ka por mo, kane ka bynta ba ngin ïoh ban pynlong ka jingïaseng Healing Festival namar U Blei u ong ba um mon kawei ka mynsiem ruh ban jot noh, hynrei lyngba kane ka Healing Festival kan ngi ïoh kan ban lam ïa ki briew sha U Trai mo. Bad ngi ngeit ruh lyngba kane ka Healing Festival shibun ki mynsiem ba kordor kin ïoh ban wan sha U Trai. Bad kumjuh ruh ngi ngeit ba phi ruh kiba peit lyngba kane ka mo, phi i kane social media ba ngeit ba phi ïoh ban wan kan sha kane ka jaka. Ngeit ba phi ïoh kata ka jingpynkhiah, kata ka jingpyllait. Bad kumba ngi shakri U Blei u juh mynnin mynta haduh bymjukut, uba ïaleh ki kam bah, uba pynim ïa ki, im ïa ba ïap, pynïaid ïa ba dkoh, pynpeit ïa ba lah. Ngi ngeit ruh ha kane ka por ruh, ngeit kan ngi ïoh long kane ka Healing Festival. Bad ka jingwan jong phi kan ngi ngeit ban ïoh kata ka jingpynkhiah, ban ïoh jingpyllait hapdeng ka jingshah teh jingshakhum. Bad kito ki briew ba la duh jingkyrmen kan, U Trai jong ngi u long ka jingkyrmen. Ngi ngeit ïa phi baroh phin wan kane Healing Festival. Khublei shibun. Khublei shibun. Te nga ngeit skhem kumba phi la ïohsngew mynta na ba bun ki mo kiba don ryngkat bad ngi hangne, don kiba la poi bad shisha kumba ong ïa phi, don kiba la wan naduh mynstep, kiba la ïasah shane bad la ka jong ka jong ka kam kaba la pynshet ïa ki kumta ki la ïa shim bynta lang ha kane ka jingpynkhreh jong ngi namar kane ka jingïaseng. Te shisha kumba ong ïa phi, ngi la pynkhreh khnang katne. Te un pyneh la ka jong ka dohnud. Kumba U Jisu shisha u hap wan khnang na bneng sha khyndew ba ka hap siew da ka dor kaba rem bha ïa ka ban siewspah ïa ngi ki briew. Te ngi ruh kumjuh na ka por mynta da ka jingïeit bad da ka jingaiei jong U Jisu ngi ïoh pynlong ïa ka jingïaseng. Te ngi wer phi da ka mynsiem sngewieit sngewrit, ale ïasnoh kti lang bad ngi ha kane ka jingïaseng. Bad shisha kumba la kren shi kren, phin i ïa ka bor bad ka burom jong U Blei, bad phin i ïa ka kam bah ka jong U Trai. Sa ïakynduh biang pat shibit janmiet ha ka jingïaseng ba ngin pynlong mo, bad lashai la shi sngi ruh kumjuh. Te U Trai un kyrkhu ïa phi baroh kiba ïeit ki jong ngi. Ïaroh ïa U Trai. Amen.